Kabau blay udan ban kren na kabenta jongi hagani kapor kalong. Syapang gawe kamat kabadon jingmut. Kabau blay daladi ula pasiaw haga jingmut jing perkhat jonga. Bat kata kamat kalong. Katno pilasan. Katno pilasan lani katno Pilaroy hagataga jing em Kristan ga jongpi hagataga jing em tibriu tiblay jongpi hagataga jing em kabanya day dur katkum ga jing kwa ga jongoblay kiparlok kibai ki jonga baro ngi em hapdeng kipor kibalanang sngow sitam jing mut ban perkhat ka jing pur stet jongani ka khlam ga basharkai kalanang yai pan kalak hongpong ya ga jing mut jing perkhat ya ka perthai hi sitluk baro kawe ka jing long jing man na ka em lang sa lang haga ri haga jat ban riu bat haga perthai sitluk ka sha lan shop tanda ka jing snow shep tieng ka jing snow no man siem bat ka jing snow sharkai babon jat badasi sha ki parlok ki bi jonga ki e bangi yo i lani yo snow kilanang be bar kilanang nyat no ya ka perkhat ka perdan syaki ki ba kham shem sitom ban mudur rengin sngo pelale ko ki parlok ketien ga jong oblay kala diap ban keren lupa aga sam ga basau pun riu ga khot ka ban riu bara kitab ga jong Isaya arbusau sipo ki jat ban riu ke lakhi bitar ki hima ki lakhi wen ulapan mi ya laga ketien ka khando kala no Isaya paduong ya kan nong ba bakul mar la penjot no thiau man ki yeng la khang khop bat om don shu ubawan hapo om la ban len da shisha ki parlok ki ba ki jonga banadu ki bor senshar ki bor snong ki bor thau ki lat jing sumar ki la shem ni ki lat ki lenti ki babhatam banwan ra ya ga jing job halor kan ga jing pang lani halor kan ga khlam ga basirkai rengi aingu ya oblay bora pedeng kini ki ngi yo i baga ketien ga jong oblay ka im ngi baga ketien jong oblay phenom la ban set kut ya ka ngi aingu ba pedeng kini ki por wada pedeng ki jing ki bangi yo i wada pedeng ki jing sha len shop ki balai pujan ka ketien ga jong oblay shimla ban bu pot kadang im hadu benta ki parlok ki ba ki jonga baro katno pilasan hapdeng kini kipor kiba baro na pedeng jongpi pisong haki yeng jongpi bat teng la shuya kren ya ka jing bamla ban penlut por shu haki yeng kisam no pilasan haka hakum kini kapor kaba pia wat yo blay daki duwan kiba pitay menmit men step bat man lagasngi katno pilasan Daka ba pipen kerpang ya ledi si yeng si sem. Parlok tungin pet bah. Bayo kata ka jingsan ka long ka bayo ngi kmit tang sejrong hanrangi klet pat ban pet ya ubahat bian. Kat no pilasan haga jinga day ka jong pi badublay. Kamut ayu habangi ong san kajing mut jong kajing san kamut kajing nang he nakaway ka karta siya kaway pat nakaway ka snem siya kaway pat kamut kajing nang yar kamut kajing nang syempang kamut kajing nang kamtip laha ka perkhat ka perdan ha karenyeng karenyot ka akor ka burom kalong briu ka man briu katip hok katip sot katip briu katip lay katip kur katip kha nakalong kana siya kalong samla siya kalong rangba san kamut ru kabanang khambha kabanang khamkiu kabanang khambiang hakatrei kakta hakayo kakot nang kham skam nang kham yai penmi bat nang kham krau badalor gini gi jing shisha kaktian ga jong oblay lang baga shiti ka ba ar jo petrus kalnong ga balai ga khot ka ba khat pra ka ongi gini gi kentien hanrai to phin nang roi ka mot to phin nang san haga jing ia bar haga jing tip yo try bar unong pen em jongi Jesus Christ nang nila ban sngo thu ba oblay habo thau yo briu don arteli ki ba bu hau ta obriu ka baningkong ka met ka batheu ka do ka ba pau shabar ki bangi yo i ki bangi yo taba ki ba yo mat bat hakata ka bangi taba ka ba bharu ka don ka ba sniru ka don
Bat kabaar gadi ka mensim ka basyapo. Kabampau syabar. Kabamdon mano bayoi. Bat hakata ka mensim. Kadon haka yaki jaka kiba krautam jong ka jingem. Dai na kata kadaw upol habu pet ya kani ka met do ka basyabar. Bat ya kani ka met, bat ya kani ka mensim ka basyapo ka jong ubriu. Uong yiki para banget ki badana Filipi iwe arpunyo. Ai baga jingem jong pi. Kan ya dai bat ka gospel ka jong Kris. Polo wan ra iki lai tili ki dur ki basisha ka jing mut jing perkhat ki ktien bat ki kam kin long ki bania dei kat kum ka ktien ka jong ublay nakat mau chi sin bagaladon ka we ka kentien kentho jong ki riu start ka bangitip ya ka kum ki kwa ke proverbs baraka ka kentien kentho ki lawan ra ya kani ka jing mut kum ni ki on we pa we ubriu ulong kenrat haki kentien ki ba umpat shimkren nang ta ulong usyakri haki kentien ki ba ulakren bad ulong ru umrau haki kentien ki ba ulatho badai na kata kadaw ki para banget don ka kentien ka ba kentho kaong ladap hikwa bansan wat ya kalat ka babha im batle ya kata bad ban im banle tang ya ka badai haka jingim haki kentien tenrai ka kentien san kadon haka ya ga jingmut ka bakra haka katin Greek au zamo kamut bansan banroy hakamet ya ka baupol wang iwe koren lai henrio hadu inyo ban ar koren kanda sipo kawai pagkakantien kalong banroy banlong bansalong haka bansawan kibo nakakantien ka zinomay ka bamut ka jingroy bat ka jingsan kabala banlong nagabanta ka bansawan Hebrew katway arpusaw bat Matthias arpuway kat kanday kaway pagkakantien kabamot habasan kamot banangkiw kiong dagakantien mekunomay ya kabang isyam haga gospel kasi Marcos kanong basaw kadukot ka ba arpunyaw bat barolay taligin ikikantien kitaw bansan omtang hagamet henry bansan ru hagamansin na magata kanu kabang iperkat kanu ka ba ubriw uli na upendep lada kamday ka ba pensan yangi kamut kata ka ba uli ka penjot yu bat kani ka pensngaw si omtang yu briw ka pensngaw si ru yu blay kumtangi sngaw tu bansan syaki ki baday bansan syaki ki batay haga jingim bansan syaki ki babha ga jingim kalong ka badon kam dahil nagkatagadaw baka kita paningkong Samuel kalanong kabaar kadkot kabaar pun riyo kaong ti utaw kana u Samuel ulanang san barulong ubas ngaw bhaya u barulalong ubas ngaw bhaya u daw try badaki briw baro Uway ni ginong to giba kraw ubakar tang emery neste uong ubriw ubasan kat kum gani kalanong kapen iya ubriw ubasan purabha ubasan omtang hagabasyabar henry ubasan ru hagabasyapo kum tangis ngaw to bauta ubasan hagani kanong rim kabalong kaktin kajong ublay usan omtang kum ubriw hagado henry usan ru hagi kibaday mensim. Baday nang tangila bans ngaw to. Ba ubriw ubasan, uday ubriw uba paniyar ya ka jingtip, upaniyar ya ka jingyo ijngay, upaniyar ya ka jingyo iya ka bansawan, kababha, kabadon jingkermen, upaniyar ha ka jingaday, upaniyar ha ka jing ngaw to. Don ka jingong lepikwa bansan, wat ya kalat kababha, im batle tang ya kabadai kiparlok kibai kichonga baro don shibun kibriu kibaga mensim jongki kamyo jingsuk namarka ka baule haga jingim kampensan yau syagata ka jingim kabakenja mensim bat kum kata ka jingim udon kam ya ka jingkala ka bamut bat habu IT thamai unyoi baga jingsan kawan ra hau ya gajing dei kabajan badublay kan penyo hau ya gajing yat lenti kabasaiso kan penyo hau ya gajing em kababiang pura kan penyo hau ya gajing san kabakenjaman sim malaki ni
ki don lagi jing ki wan lagi jing ki lun shop lagi jing ki wan tiet jing khang ya kata ka jing jong utau breu nom sngau shep tieng ni no mensim nama usan haki ki baya day bat kabakan jamin sim namar kata ki parlok ki ba ki jonga baro lengba kanika jingkeli lengba kanika phang ka bo play ukwa ban kren yang I hakum kanika por ka menta tongin ya pet ya ki kat to kat ne ki area tongin yet bahaya ladi tongin da thau ngin da khmi ngin da sorbhe bahaya ladi kat nongisan hakini ki area lani ki jaka ki bangin ya pet ka banengkong ka bor perkhat lani ka jing ngau thu hagak tien nong wei ya kanika bor perkhat lani ka bor ngau thu ngi ong ya ka intellectual but kanika bor bari how wei pa wei ubriu but day kani ka perkhat ya ka bah ba ya ka basniu but day ya kaniru baki arti lagi bor ki ya kan rup ka banengkong ban pan bah ka wei pat ban pan sniu Eric Hoffer si sin wong hapdeng ki por ju ki jingkela kum ki nong bot ukres ngilong ki nong pule ya ka jing jong u ngin haban shong snong ga perthei ka ba henry habap hai pat shakitu ki bela dep pule wat la ki la letno nangi penban ki shem ya la di haka jaka ka bas ngau tenatam haka jing haka ba ki ki ba kenja perthei kimyo jakashu Namar kata kanika intellectual, kanika bor perkhat, lanika bor ngau thu, kadon haka ya ka benta ka ba krautam, namar ba kaya day, bat ki ba kenja beneng. Haka gospel ka jau Lukas kaya thu yang I hagal nong ka ba ar ka ba sau po ka ba san pu ar kaya thu ya ka jing ka jau Jisu kaya thu ya ka intellectual ka jau Jisu bar haka ka jing thu ka ong bau tau khna ka ba theu ya Jisu ulanang san ulanang krau boru aga mensim bar la pendam ya udah ka jing start bat ka jing ublay ka don rengkat batu day ka intellectual ka ba perkhat ya ka ba bha but day ka intellectual ka ba perkhat ka ba sniu Damar kata ka don haka ya ka bor ka ba kraw ban pen bha ban pen sniu ya uta ubriu shimat habang ipet ya ka jing ka jong Jisu kumukhon ublay ulalong model lani unong muna ubabhatam da pipet haga bor perkhat pipet haga nika do pipet haga jinglong mensim pipet haga jingday barka lang salang mdon shu uban khamtam na Jisu namar baka intellectual ga jo kabet kabha kabiang garanti parlok ban shems ngobha na ubriu tela ban shule menle andre ban shems ngobha na ublay ti phemla la da ka jing mut jing perkhat kamwan ya ki bakan jablay hateng ka jing sha job kawan balay nama babun kum ki briu ngem tre ban bu ya la ka jing mut jing perkhat hakamaryang ka batay lani haki saudong saukund ki badon jing mut pitip ne amparlok Bahabasan hakamaryang kababahabat kabatay. Habasan hakamaryang kababahabat kabatay. Yo shibun kijing kerku bat kijing mentoy kijing tip kibadan jingmot. Douglas Larson uway ni kinong to wong kajing start de kabaynong kabangiyo da kabapan shaskor yeladi hakamaryang kabalabasa da kaktin kajong ublay. Jacob namar kata iway san uang lada piduna jing start pan na ublay. Ubadon kerhai ya ka jing start. Koki parlok kiba iit ki jong ha. Lada pilong well informed. Lada pila tip lut ya ki jing jah baka perthai ka wanra. Lada pila tip lut ya ki jing kiba jah ka perthai. Kan no pilong informed. Ya ka jing shisha syapang ublay. Kat no pilasan. Haga jinga day bat kanika bor perkhat. Kat no pilasan haga nika intellectual ka jongpi. Hatu kalasan mo haga maryang ka babha bat ka batay.
Kaba area kaba ar lani ka jaka kaba ar kaba ngini jungo. Kalau haga jinga day ba ka met kaba syabar. Lani kaba ki ong ka met do. Bada ka kitian nong we ngi ong ya ka physical. Kani ka theo ya ka met do. Kaban salet pai. Kaban salet no shalom jing tep. Kaban saya klat jendu. Haka we ka sngi na ka mansim. Ka kaba pilih ya ka. Kat no pilasan hakani ka jinga day bat kani ka meddo ka basyabar kum no pisumar ya ka bat ka ka jingkit kli ka bapidon ya kani ka basyabar hatu pibam hatu pidi ya ki ki batay ya ka basyabar hakasiti ke jong upol sige nong room kal nong ka bakhat ar ka badkhot ka ningkong upol wong IT no iki met jong phi kom ki jing knya ki ba em ka wei pat ka ba kani ka met ka bangidon kani ka met ka ban hapan ya tengko met bat ka perthei jong ka Jordan ka perthei jong ki jing at phlong ka perthei jong ki eryong ki ba bonjat bat hateng namar ka jing pang ka do usha uthar kapeno mensim bat kapendo jingkermen katno pilasan hangta kawai pat kabentah bagi pet ya kani ka meddo kam dei tang kabala supendap bakan don ya kani ka dur brio henrai tip bakalong kaba itanat ong ublay Genesis we life way kadega jing ai kaba kodor ka jong ublay kam dei tang jong kado henrai ka don ru haka ya ka jing don dor ong se ka siti jing nong rom hen reu khat ar pulai namar kata haban sumar ya ka hen rei hateng namar bakum kibriu kani ka jing long ka sentut namar bakum kibriu ki batlot kan jing skau tho ka sentut bateng ni sha job ha ka jing him ki parlok ki ba ki jonga baro ka jing sha job ha ka jing him kawan namar bakatah kado kabasyabar kam simpen san yaladi haki ki bakan jablay kajing sya job ru kawan namar bakajing persyang bat kamon kabaskem kam pensan ya kata kam meddo namar bakata kam meddo kam tre ban pediang yakini kijing sisya ki parlok ki bai ki jonga baro katno pila pensan yaladi hagani ka meddo ka basyabar ki parlok ki bai ki jonga baro kamariang bat ka saudong saukun jongka kadon ne em haka ya ka jinglong ka babha ban jau trai ublay da ka donut baro ban penbet yaladi da ka jinglong ka babha ban penbet yaladi da ka jinglong ka batay ki parabanget ki parlok ki bai ki jonga baro Dahil nagkatagadaw, bagani ka jingkali, kasawajur, hadu ginigisngi kibamanta, kadno pipansan niya ladi. Hatu ka bor, halor ladi, kapaniyo ine yapi, bagatu ka jingem kabapiem kadi ka balengkot. Katu ka jingem kabapiem kadi ka jingem kabansalet no, sisin kasngi. Ritang banle kemen haka, ya ka jing kemen kabadon. Jingmon kabenta kabalay lani ka jaka kabalay kabangin yapet katno pisan haga jinglong kabakan jaman sim lada pen kali yano kumno pilong haba piasyam ni yakandu yaki kajubab kabapen yo diang kalong ngabiang ngakran Henry parlok lada pingam kam jeliu pensyam bakambiang don kae ka bagi sanut bat kata kadei kajinglong mensim ka baterkong kajinglong mensim ka theo naduk kajingmut jing perkat kajinglong mensim ka theo ya ka donut ubriu ban penjan ya ladi syaki ki bakan jablay haka kentien tenrai juga kentien latin spiritualitas kiong kamut kamensim ya kabala penwandur daki ki bakan jablay bat kadai ru kajing lani kata kajing long kabala kersyan ya ka daki ki badai mensim
Kadiru ka jing em ka ba be brai, sya ka jing long ka ba reu blei, bat ka ba san ha ka jing ai, bat ka jing tip yo try, bat unong penem jong yu Jesus Christ. Bat ka deiru ka jing em ka ba le, tang ya ki ba u blei, u kwa ya ka bakan le. Ki parlok ki ba ka jing long mensiem ka de kata, ka ba habang ilangit, ngirong syakata ka jing dei badu blei, ngirong syakata ka jing dei badu Jesu, ngirong syakata ka jing dei badu mensiem bakut. Ban habang idon ya ka jing dei, ngilong ki jing tau ki batamai. Ka jing long mensiem ka dei kata. Dalor kata ka jing long mensiem ka dei ru kata, ka bangi pensngop haya ka mon jong blei. Ka dei ka bangi em kat kom ka mon jong u. Em ban pendan buram yo u. Kenang bani omat ya ki jingkir ku ki bakan cablei. Parlok ki ba i ki jonga. Pi daladi pi tip. Pi daladi pi ngautu. Pi daladi pi syampang katno lani ka ai ka jinghal dan ti jo ka jinglong mansip. Handre ka jingkali ka sawa. Katno pisan haga jinglong mansip. Hapdeng kipor, kipa pisngau no mensim. Hapdeng kipor, kipa pisngau kuslai. Hapdeng kipor, kipa pisngau kumba pentelot borno. Kadno pisan naga jinglong mensim. Ublay, ukali ya pi, ya kani kajingkali. Ke area kabak haddu, kabanginya keren naga ni kapor kalong. Kadno pisan, haki long yeng, long sem jongpi. Haga gospel ka jo Markus kalau nong ka khat sao ka khot ka khat sao ka ye thu igini ki jingja sapang ka wei ka kentien ka utrai Jesu kren bagata ka long hangno ka kamra utrai haki rempayeng jongpi bat kat no fi invest ye ka por jongpi badu blei ki ki paya ki badon haki rempayeng jongpi gini kisngi hatu ka snam haki shaukat jongpi ka don ken mau parlok bagi rempeyeng kristan ki basisha ki de ki rempeyeng ki badon ya kini ki jing shisha ka banengkong ka donut ka jathat ka baar ka durbula ne ka le men le kam jo jaka ka balai ka beneng ye ki balong marwei ka basau ka ba pertubut ban syong hakikat jo Jesu hapdeng ki por ki ba bat ki basitong Kadno pila pensan dia lagi. Kadno pila pensan dia lagi. Hakini ki jing sisa. Haki rempe yeng kristan jongpi. Ukris udon ne em. Banyak selap patpi. Ladangin puli ka gospel ka jong Lukas. Kalau nong ka basipo ka dekot ka balai pu pradu sau puar. Kaya tu ya ka wei ka long yeng ha Betania. Ka yeng jo ka Mary bat ka Martha. Baraba nga puli ka Bible nga Shem badai tangkan ka yeng kabalong ka nong muna ya ki rempayeng kristan Jisu syong hakli bat maki ki syong haki kijat jo Jisu kayeng kabait ban ya selok badutray kayeng kabait ban Shem ya ka presence ka jong ublay ka jing jongki kat no pilasan haki rempayeng kristan ke jompi. Kat no pila pensan, pila penroy lagi, ya dakata ka jing sisa, bagaktiin jong oblay, kan yai em haki rempayeng jompi. Kat no pila pensan lagi, haki ni ke jing sisa. Ki paralok ki ba ki jong aparo. Haba bipet ya ka jing ya jong kapur. Haba bipet ya ka jinglong jong ki sngi bat ki por ki bamenta bun sien ngila syue keren pangi ki jing ki bangi yo hanrai parlok ngakwa ban ong ya pi ka ni ka por ka ka ba pi perkhat lani ka ka ba pi skau thu baka jingpang lani u coronavirus uwanra lani u ya thu yangi hatu coronavirus u ya thu ba u prime minister ka India u bakla hatu coronavirus uyatho bau chief minister ka Meghalaya Ombyang uyatho bangin ngat haka lockdown
coronavirus uyathu yangi yaki lai teliki jinsisha kabanding kong ban im namar ukris bat ban IT yala di hau baun long utrai jongi baun im haki yeng kisam jongi bat haga jing long kabaman laki sengi ke jongi u coronavirus uyathu ru yangi ban im daga ketinu blay bat da umensim bakut Galatia san arbu arbulai ban im daki so umensim ban pen mi yaki jinglong ki babha ban pen mi yaki jinglong ki badap jing it ban pen mi yaki jinglong ki batei haka jing em mat ka banta ka balai ka ba coronavirus udon ban ye thu yangi kalong ban ap khmi yaka jing rong no haka jing wan arsin ka jo ukres parlok ba e jonga baro lano jisu unwan ngimtip udang slam neulajan ngimtip handre ka bible ka ong u jisu ulajan wan iwe thesalani sao khat nyo ka ong anda kumta mangi ki badang im ya ki bala pansa on rong no yang i lembat ki hakil o ya ka ban ya shem yo try haka sun bleng te kumta ngin ya long jonom lem bat utrai kumno pipen san yeladi hagini kijing shisha ki parlok ki ba iye ki jonga ublay namar kata ukhot yangi bangin yo i yeladi nengkong ngi pensan kumno haga intellectual ka jongi ngi pensan kumno haga ba shabar ka jongi ngi pensan kumno haga jinglong mensim jongi ngi pensan kumno hagi rempe yeng kristan jongi ladau jisu unwan ngilong ni em ki balak loy ban yeng hakmat jong u klem jing penram parlok ki ba ye ki jong u blay jong i ulong u blay jong ki jing kular ulong u ju u blay u ba ki jing ja jong ki jing ethu lopa kenang ya yo jaka kumno pipen san yeladi hakini ki jing shisha ublay unyarap ye pi parabanget unyarap ye pi ki parlok ki pajor unyarap ye ki rempe yeng unyarap ye baro ki basngap ye gani ka channel bangin sngaw thu bangin yo i ye ladi bahabangi nget ha ublay walang ila long kristan nkeliru yangi kadno ngi pensan ye ladi ni san ni em haka jing shisha ni san ni em haka jing tip briu tip lay ni san ni em haka nongrem ka baskam Nisan ni em hau mau siang ubas kem ubalong ujisu Nisan ni em haga jinga day kabajan badlau nong penem Nisan ni em haga jinga day kabashisha badu try jongi ujisu kres ublay unyarap yengi leng bagani ka kubor haga ni kapor unyarap ru yegi rempe yeng kristan nginya duai ko kapa jongi ubah hableng sa sisien pat ngi aingo yamen magani kapor kabakodo pakabakentang kabamepen yo hangi bangin syong hangi ban sngap e kaketien jong ba trai ba iet kaketien jong ba ka khot ingi leng bagani kapor leng bagani ka jingkeli ka ba ongkat no pipen san yeladi trai rap ingi bangin yo i gani ka jing shisha Baladon na pedeng ki rempe yeng kristan ki parlok ki parabanget ki bampat sngutu lani ki bampat don ya kata karukom perkat able ya rap agani kapor bakin mat ika jing shaman sim ka batamai bakin sngutu able balada kim pensan ya ladi hame kinum yo i ki e ki batamai ki badon jing mot aga jing em jongki ya rap namar kata ku trai ya gani kapor bagi syong ban sngap ika ketien jong ba ai ba ketien jong ba kan logan nong rim bat ka bor ya ka jing im jongki laga Jordan ka baat phalong ka pen syap tieng ka pen no men sim ka pen khuslai yaki andre ko try mela kular ti bandon ba laki briu jong ba ada duai na makata men dia rap yo le sidon ki bampat pen kre ya di ko try ya rap balang bagan ka por ki rukin pen kre daga daga jing syam men sim ka batamai kerku namar kata ablay gani kapor
Ngi IT da ka bas ngaungo ya ki jinglong babhai ki jinglong ka bas bon ki jama. Ngi IT da ka bangi nyau ko try ki jing terku. Ki ba mala le ki mala the ka jing em jogi. Ya rap nama kata bangi nang ban i ya ma. Da ka do not baro. Siya me ka buram siya ladi. Aga kertang uji sunga duai. Amen.